Kena kemas berkuit intuai nak benta ka singika I dabiang sisa nong kendri. Pat nak benta I Jordan ar bat me karsati. Bentuk biok ya kecing kuat jingkia, mar edon menta peding kecing sumar. Simjing lai sedang mas berkuit nomor lai spa lai pupsa. Lai spa lai pupsa. Wan baru ku in men ku para wan yaro jing is nei ba jing ba ka jing I kam jing sa kam jing ku jong try you bam ju ku Yarwaya kenu jauh try, Raikamba baulang leklemwai, Nasudaya maryang uhudu, si usai kaperte yakitlu. Wan baru kohen men ko para wan yaro jing is nei ba jing ba ka jing I klem jing stang klem jing ku jong u try u bang Haka katenguk pa badukon badaman sem bakoj. Amen. Ka jing jong try jong Jesus Christ bad ka jing jong ublay lambat ka jing selok jong omen sem bakoj kinon rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Jar sipor ginang yai piteng banai ka jing ro ya ublay try kan rat na ka banta ka jing na ka banta ka jing kabaula ai hengi kerpang baula riu la sumar hengi men med lapan lai hengi naga jingpang naga jing stom naga jing ma naga jing mansau baro basa jisen u ai hengi kene kasngi hakabamangi ngila yolat banwan ban yeng hakmat kaduan kedupat ke jing hakabamu u lai lat hengi bangila ban simbenta hakane kajing maya kabakrau ban simbenta hakane kayu kharis bakoj Hakaba ujisu IT na kabanta jingi ban panpau ya kata ke jing ke jing subon ke jing kohan ben ko para den matakrau to ken nginang IT lut yala de hau kamta me kan gesngi kebamangi nang la susu ban le ya kanu kanu ka kam kabangile ada ke jing ai kat kabangile ngila ban perkhat bat ban wan ra buram ya unong bu unong thau jungi hakaju ko por kohan ben ko para token nginaiti ya kejing telot jungi barokhat ngaiti ya kipop kisang jungi ngaiti ya kejing snew jungi baro ngaiti baro kibangi syate mrau ha kejing snew jong kana keperthei ai bo try unai boringi ai bo try upen lai lo jengi ai bo try unang krusyan yengi bangila banang le persya ya kedo kejing snew baro kerpang ha kene klemat abang yuan ban simenta hakane ka Eucharis bakoi token ko hanmen ko para ni penmab na utrai nak benta ki pop kisang jong ibaro nga pla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangalale pop sibun da gijung perkat da kiten da kikam da gijung leklet da gijung le palat jonga da gijung le palat jonga da gijung le palat bakrau jonga namar kata akarpa de kamaria bakoj kabaya isa katei sati ya ke angel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bagi pop jongi unyalam yangi sha kajung
bom chukot. Amen. Traiken rako blaze yangi. Traiken rako blaze yangi. Cristo rako, Cristo rako. Nong penim jani penim yangi. Traiken rako blaze yangi. Traiken rako blaze yangi. Cristo mako, Cristo rap konong penim jangi penim yangi. Tong in yaduai giduai nagbentai Irishas imli ibadah na pedang exam mentau benai bau blade tracken rat unang don rengkal bat i giduai nagbentai jealous dekar ba idan hajing hagajing posneu kensha ai botrai una i gajing lailut nagajing posneu kensha giduai nagbentai ke ingasam jong i Celestina imli bat Edwin Marngar bat spangot ki kon ki jungki botrai kurku kurdo ya ka ingasam jungki ya ka jingkot ke jingkia ke jingalong kawai giduai nagbentai Paul Ding Shan Karsati bat Evel Green Nongsik bakindan kamet ke bukoj bakia batkin ublay nang rinang sumariki giduai nagbentai Wan Bakor Nongsik kajing dap sngi kha jung i menta kasngi boblay nang kerku kerdo ye i giduai nagbentai Felista Karmau ba idang dan apa dengan kajing pang kajing sutam isya sumar ICU tengi duai ken boblay tracken rat un kta ye i banyo ye kajing koi kajing khia ke bakam kloi giduai nagbentai I bidas imli bat ibala rikas imli badan apa dengan kajing pang kajing sutam bamakiru kinyo kajing koi kajing khia ginang ye duai nagbentai kajing kelak bamod jong kinong pop ginang ye duai nagbentai kajing suk setelah keperthai kerpang agito kiri ki badan hapadeng kajing let ma hapadeng kajing kanat ba ai botrai im jung kajing suk un kta ya kadanut ya kamensem ya kajing mur kajing perkhat jong kinong yalam jong kito kiri nang bakin la banwan rab yang ya kajing ye ya kajing long kawai kajing yamap berkajing suk ko blai unong pentamai bat ubai ya kajing loi topan pai shame ya kidanut jong kisakri jong me khnang ba enda ngilakem ya kading jong men sim jong me en sham yangi kibas kem ha kajing ngai bat kibas sai so ha ki kam daw trai jongi jisu kres khon jong me ubaim bat basun cha rainkat bat me ha kajing long kawai jong men sim bakhoj ublay junam la junam. Amen. Kacing pule nak kitab Jeremia. Kumne uang utrai. La timi ubreu ubasania saha ubreu. Bat uba penlong ya kado kacing klancong u. Uba kada no chung u kapailen det na utrai. Ulong kum kasanyum hakaris yap. Badun om yo I jing baha ai. Un sasyong hak jaka baterkong kari kenja. Hakadeu melu kabaklem breu. La kerkuya u breu ubashania ha utrai. Uba kacing shania chung u kadei utrai. Ulong kum uding belatung hajan ka Uba penpur laki tet syarut kawa. Pad septing habawan kacing shit. Namar kisla chung u kijan ngam lenter. Pat kuslai ha usnem ubarang ringkyang. Namar ba pep ban sei kiso. Kedunut breu kalong kaba kam syukor ban yakiwe. Bat kaba snew hadu kata-kata. Mano bala ban simpang yaka. Nga utrai nga yet ya kacing perkat. Ban nga tenjuk ya kedunut. Ban ai bainong ya uwe pa uwe ubreu.
kat kum kerkom im chong u, kat kum uso kaching le chong u, kaktin chong utrai. Isango yau blei. Sam vanikau nombar Druspa Nyapulai. Druspa Nyapulai. Suku breu, uba iju try, balega monjonggu. Suku breu, ubam yai bagi pamang, subong bud ya kacing ai bujongki. Suku breu, lentinong po ubam syong niyalang bat kiriw mo sugong riw umba idu try balega monjongmu sugong riw bas ngaw bagamanu si hukum jamu te ulang kumuding belakang rodwa umbase lau soala ayo sugum riu umba iyu try balega monjamu Lakim jut lorno kat kaba ujule kayai man ba om kumta ya kibamang ilong stad pagaler kajurong no sukum you try, balega monjongmu. Kibaman kinam shana jing bishar, ninong po aga jing yalang riu ho. Na utrai uyai daya kibao. Yaro you try, Christ Jesus, yang joy ban siap ka gospel jomu. Ngan yang nak kena kerja kabar ngan lecai pabat nganong, Wapangan po percaya ka peneng bat percaya pi. Yaro you try, Christ Jesus, yang joy ban siap ka gospel jomu. Utrai udon rain kat bat pi. Kabat piro. Kai jing pule na gospel bakut kat kum ulukas. Abraham hame ko try. Hakata kapor u Jisu uang ha ki Farisi. Ladon uwe breu barispa ubakop da ki jain sau sniang. Bad ki jain linen bakordor. Bad ubalabam pahu pahai man kasngi. Bad haphalor jong u ladon uwe breu baduk ubakerteng u Lazarus. Ubadap da kaprum. Bad ubalaap rohong ban penkedang daki lengkot lengkai ki bahap na kamej uta ubaruspa. Na lor kata
wat kikseu kilawan banjlia ya ki prom jung ubaduk ulayap balara u daki angel sha ka Shadam wa Abraham ubarus paru ulayap balatep bat napo dujok ka jingkordet jung ula kmit bat ilaki kmat badula yoi ya wa Abraham sha jengai bat ya Lazarus hasadem jung kumta ula pertajam kopa Abraham tois nei yanga batopa ya Lazarus banwi ya kedu kasempriakti jung ha ko ban penja ya terlit jonga namar ba ngakordet sat ha kane kading Henry Abraham ulaong kokon token mau bahaga jung jung pilayo ya ki babaha bad Lazarus ulayo tang ki basneu tementa lapan tengen ya hang ni bad pipat pidon ha kajing kordet nalor kata happening jungi bad jung labu ya kalhu kaba jeleu kumta kitu kibakwa banjam na seliang hang ne shapi kin omla but en omdon ubajam soseliang nang to shangi Henry ulaong te ngakerpa depi kopa topa ya saying jonga naba ngadon sangut kipara kenang ba un maham yeki banyo kiru kinwan sha kene kajaka kajing kordet Henry wa Abraham ulaong kidon yo Moses bat kinong yutulupa ai kin shaskor yeki te ulong kopa Abraham Henry lada wei na kebayap ula lechaki te kin sakala kebamut ulong hu lada kim shaskor yo Moses bat kinong yutulupa kin kendo jingmut walada wei umipat naki bayap ka gospel jong utrai Kachingera ya me kupres. Kohan men ko para ha u Jesus Christ kajing pule ke benengkong na ka kitab jong prophet Jeremiah bat ka gospel ke bang yosngeu na ka gospel jong Lukas menta kesngi kakot kawer yang abadipi ban keli ya kini ke jingkeli bat kumjuro ban jubab ya kini ke jingkeli da kajing im jungi baman lakasngi kerpang ha kane ka ayam len ke jungi kini ke jingkeli kide kini pisania yano ne hangno ya obriu ne ya oblei pi yano ya kaperthei ya kaspa ne ya oblei PIT yalade hano ya kadok kajing snubha ne ya oblei jubab yalade kane kajing keli jubab yalade pisania yano ya breu ne ya kaperthai PIT yano ya kaspa kahajar ne ya oblei PIT yalade hano ya kajing snubha jangkane kaperthai ya kadok ne ya oblei kohan men ko para shisha habangi pej yala ka jong ka jing im ngilayo isai kedar katkum ka jing hikai ka bang yos ngeu na kane ka jing pule ka badang kong kito ki briu ki bait ya kaspa kito ki briu ki basania yo briu la ne ki basania tang yala de kito ki briu ki bawat ya ka jing snubha jong kane ka perthei kito ki briu ki bawat ya ka jing snubha yala jong ne jong kado jong ki kin sa yo ya ka jing tim kladon lepa na ka banta kito ki breu ki basania kito ki bait kito ki bawat kito ki baiti ya ki jing subha ki jing sneu jong kane ka perthai kata kala pausai kedar katkum ka jing tho ka ba u prophet Jeremiah ula ong le nakaran yang abadi menta kesngi Henry kan mau kito ki ba shania haublei kito kiba wat yaw blay, kito kiba it yaw blay,
lane kitu ki ba IT la de how blay lane ya kamon ga jungu ne ban le ya ke ke ba blay la kwa ya ki ban le kin yo ya ke jing kurku ka ba kerhai ha ka jing jong ki ba manta kasni la shai bat hakalaway de mata kanau ko han men ko para ngi dei ban jit ngi jit ban shania ya ka perthei ngi jit ban wat ya ka perthei ngi jit ban IT ya la de ha ka perthei ne how blay kasyong hanga badepi namaru blay ul ayengi kamon ke balai loj ublay msemong kane yepi ulabu yangi beratli kine handrai kasyong hanga badapi bangin jit ya kano ya ke jengker ku jong blay ke bamor ngide ban it ngide ban wat ngide ban shania ngide ban neti yaladi how blay lada ngijit ya kata ka jengtim ha ka jeng jungi tengi hab ngelas ngutu bangi haban jid ya kepertai ngi haban wat ya kepertai ngi haban IT la de ha kepertai kaju kabangi I kaba ngila puler kumju ha ka gospel ba menta kasngi ngi I arngot ki breu we breu barospa ubadan ka jing I ya kepertai ubadan ka jing shania ha kepertai ubadan kata ka jing IT la de ha kepertai namar udan ka spa ka bakarhai namar udan ka jing puhu ka bakarhai uim ha kata ka jing suk ka jing hanreng I pad weu breu ubadan hapdeng jong ka jing kerdo hapdeng jong ka jing pang ka jing sitom hapdeng jong ka jing jenjar usania ayano usania haki wei pat kibala aban eju usania haki to ki wei pat kibadan kaman sim isnei kabamod usania how blake deir mata kadau hadin ba kilaya berarngut yau to ubasania how ki wei pat haka jing rap ke jing isnei jing ki wei uto basania how blay ulasarus hadin bawiyam ki angel ki wan ban ra u sabeneng hanrei na ka banta uto baruspa ubadan ka jing shania a ka perthei ubadan ka jing shania a ka spa ubadan ka ta ka jing jalna ka jing IT yala de ha ka spa ka jing u ja u haban lej jadi jok u haban poi jadi jok kata ka dei ka jing tim ka baune bru yu ulayo ka jing kurku ka ba Abraham uba Lazarus sayo kadai kahima beneng ko hanmen ko para de mata kadau ka jing pule benengkong ba ka gospel ba mata kasngi ka khot yang a ba de phi bangin pendep ken ya ka wei ka kam ka ba kaneka ayom len kalabu na ka banta junga ba jung phi ka kam le isnei kadai ka wei ka kam ka ba kerpang lane wei na kita kipaya jong ka ayom len ka ba manga ma pingi le de mata kadau kaneken ka ba utur ayu kwa yang ibangin le haba pile isnei ki wei ka ba mod pidon ka jingshania how blay haba pile isnei ki wei ka mod ba pi yaw blay haba pile isnei ki wei ka mod ba PPIT yala de how blay de mata kadau token ko hanmen ko para menta kas ngin jit ya ka ngin jit ya ka jingsha tim ha ka jing jungi lane ngin jit ya ka jingkurku ka jong blay sachusen ngapan kan mau ya lade bade piru ublay u ayengi kamon balaloj banjit ya kano ka ba ngis ngokwa banjit ya kano ka ba ngidon kam ha ka jing ga jungi de matardau to ken ko hanmen ko para ngin pan ko bor no blay lang ba ka jing duwai ka junga ka jungpi khanang ba mangingila banjit ya ka ka ba ha ka jing jungi bangin yo ya kata kecing kerku ha kecing jungi menta kasni la shai bat hakalaway jong kecing jungi and yoro yo Jesus Christ Jinam lai jinam amen ngin yeng ngin pla yala ka jong kecing ngangej hau lei pa badan bor boro punung tau ka meneng bakendau Jesus Christ pun marway jungu utrai jungi ya bala pon do man sem bakoj ya bala khana kamaria te sati ya bala shala bain hapo pintius pilatus le yam la tebu Ayas kebayap ha kasngi kabalay lami pat ni kebayap ula kiu sa beneng usong sa kamano blay pa badan bor baro nang wan pat ban bisyari ke bimbit kebayap ngangay how man sem bakoj ha kabalang kasalek bakoj ha kaching salok kero koj ha kaching mab ekipop
ha ke jing mi pat ka do bat ha ke jing em bom chukut amen Balai spa nrepusau. Toduai ko para bagajing knya junga bajung pi kan long bapdiang hunak madu bleu pa badan bor baro To try piding jingknya di jongpi nakabanta kecing ro bad borom ka teng ka jung u ka jing man toy ngi bad balang bakhu jung u barok away leng ba kan ka jing knya ngi karpat ko try to pan khu ya ka bangi pandap ha kan ka ayam knang ba ka ta ka ba pau sabar da ka jing sensyar yalade ya ka porlen kan trai kamru hapo kedanut daw so jongka daw kris utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi Rangka bat pi. to kentiu yalaki danut Ikintiu yaki sau tong nai ngutrai blai jongi Rasong hok bat kacay. da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bakut ko blai badan bor bat bom jukut namar mela hukum yangi ban ai ka ngu ka dem jongi da ka jinglen la de khnang ban pendu bor ya ka jing sarong jong kinong pop bat penlong yangi kinong protobot ya ka jing sbon jong me ha bang ya ilem ya ka jing bam jongi hakibaduk bat kumta ngi pendan boram ya me rengkat bat belin ba ki angel kat ba ngi pen bana da ka wei ka sur ya ro Bakud try, bakud blank it bad, blank what will take it up, da ka buram jong me Ryo sana shajong, Ryo sana kemkut, Ryo sana yublen junong. Yaro yutabawan, Akakuteng utrai, Reng bat bertek idam, Takaburam jong me. Ryo sana shajong, Ryo sana kemkut, Ryo sana yublen junong. da shisha malong bukhot ko trai ka thame jong ka jing khoi baro namar kata ngi kerpat eme topan khoi pan kantang ya kine ki jing trwa jongi dag ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon sngo bha ulap diang ya ke jing sha sutom
ula shim yok pu bad kebai ngu ya me ula kedia ya u bad ulai ala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga ya keba NIT na kebenta chong pi ha kajukur kom endalalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya ka ba enpen me na ka banta jong pi ba na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap yakipop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Kata sin bangi bam bam yu ne ukbu bangi di yakane kakuri ngipen na kajing yang jong me kotrai tada du men wa namar kata ngi bapan menta ya kajing yap kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yok po jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar malanyeu yangi ki babet ban yang khmat jung me bat ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi kerpa dia me bangi ki bayo ban ta hakamet bat kusna mokres ngi long ki ba lapanetali ka wei dauman semba khoj token mau ko try ya ka balang chong me kabla priang hasatla ka perthei ba to penjana ya ka ha ka jing e ringkat badulio ukpa ba ko jingi Wilbert bishop jingi ka kan hun ki bishop bad ba ro ki lengdo token mau lemru ya ki hanmen ki para shenrang bad kan thei ki balayathia dak ba kermen ya ka jing me pat bad ya ba ro ki bal klat no ha ka jing isnei chong me to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpa dia me baringkat bat kamariat hesoti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet ban yo ban talem ha ka jing em bom jukut bat bagin iro bat pendon borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ da u lembadu bad ha u kan long me blek pa badan bor ha gijing long ka we jung men sem ba ku baro ka brom bar gijing ro chunom la chunom amen kumbul hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbul hikai ngi deketin blai ngi nod banduai kok pa jingi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng chong me kanwan kahima chong me kalong kamon chong me hak ndeu kumba habneng Tuai mata kajing bam jingi ba hala kesngi batama biangi kerengkang chungi Kumbai babe ke barat seni yangi Mandabat yalam yangi sa kajing pensoi hanroi depan laj yangi na kabasneu to pen laj yangi ngi kerpat ko try na kajing sneu baro ha kajing sbon jong me to a jing sok jing sa nya kisngi jungi khnang ba da kajing rap kajing isnei jume ngin laj barabor na kapop bangin yo jing yada na kajing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya kajing kerman bakhoj bat kajing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ Namar kacume kalong kaima kacume kapur bakapuram sinam la sinam ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya kajing jong kabalang jong me bat ha kajing sbun jong me to a ha ka ya kajing suk
bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame bi mat basan shar junam la junam amen ka jing su kutrai ka dan barabor rangkat bat pi Engkau berpi. dong ini terwa ya ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi Kun lam bro chong u play me baki na ki po ka per te to sio se ne yangi kun lam bro chong u play me baki na ki po ka per te hakmi ukun lang brod jong ublay hakmi bakid na yakipop jong kapertay suk yangi blasakot syakane ka jing kawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam syong hok naman rung apo kayeng ka junga han resh ong tang naktin kaman sim junga kan sakya i kamat pat kasnam kris kan ribat kinyilam ngi sa ka jing bom cukut amen
Nginang yai peteng ban ai ka jing ro ka jing kublai ka boram kanam ya blai try kan rat belari bala sumaringi kerpang ha kena kesngi bala ai lat yangi angin ya ban pediang ya kamet bat kesnam jung ukun jung utrai jungi Jesus Christ unong suspa unong pan em jungi habang ilayo ban yalong ka way badu Jisu ha kena ka Eucharist token nginang IT yala deh u barok ki kam ka bangi dai ban le menta kesngi bangila ban le yaki da kejing ej bakin la bat penan buram yu nginang yai duai na ka banta barok kejing tmu ki bangila bo abas dang kana kamas ke bekhoj na ka banta ki barakes ngi kha na ka banta ki badan padeng kejing syasumar ha kejing pang baper jungki na ka banta kejing kala ka bamot jong kinong pop na ka banta kejing sok setelah ke perthai Inang yai duai nak banta kitu kiying kisem ki bam dan jing asuk ro kumchu ai botrai unai ki jing asuk ke jing along ka wei kerpange kana gesngi gipan ka bor no Jisu balakhot yangi ban I yaki wei ban le isne yaki wei kena bangila ban penpau ya kata ke jing shania ke jing yu kena bangila ban penpau ya kata ke jing ke jing yu kenang bangla ban penpau ya kata ke jeng IT ke jengi yala dehu to ken ko hanmen ko para da ka danot ke basisya ke jengi ngipan kane ka bor ngipan kane ke jeng isnei ngipan kane ke jeng sait ke jong blai ha ke jeng im jengi menta ke sngi baman la ke sngi tong in ya duai to ai bakane ka jing knya ko blai kan yai im hangi bat kan scam da ka jing trai kam chongka daw kres otrai jungi amen ngu ka kli pediang ka jing kurku ke bakar pang ke jong otrai to don lem bat ke shakri jong me ko trai ke bakar pat ya ka jing rap na ka jing ai jong me knang ba kan penyo ya ki ya ka jing krishan bat ka jing lam jong ka jing ya da jong me daw kres otrai jungi Utrai don rengkat bat pi. Ublay badan bor bara un kerku ya pi. Ukpa badukon. Baraman sem bakut. Amen. Tolay suk. I chakri utrai. Dagajing imba baha jong pi. Isamu yaw. Numbar pusan. Yaine dingna donam deng ding baro payeng marwe basing yubi amdan kumpa ding so jing im don tang kawe go ding Tiang ko pres ngau tiang jing kit pi ba u play to roi men sim kat ma I dream right jump in na jing job a crown ding na can do lam musim banjo penriu na jing long brown kumno try sius paperte one telas nam to sakin mau Aburam pa berkunung sing bukut Ini roh Tuhan Yesus Kristus. Amen.